Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba dang ba la wan ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba dang ba la wan ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka dohnud kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka jingduh jong ngi, kumba ngi map ïa ki ba ïa ngi. Wat wan ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ka kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka bor jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong ngi, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kai na Maria Theisotti, uba la shah lehniam hapoh Pontius Pilatus, la sah shano ïa u, u la ïap bad tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, shong sha ka bor U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit sat jong u. baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad baroh ha pyrthei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Namar ka jingshisha shitom bad kordit sa jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bapang kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shiteng U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ïaroh ïa ka jingkhraw jong U. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ko umpohliew ba khuslai na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei, ka bym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka Dohnud Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka Dohnud Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba la seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ki jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ban neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ka jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka pansngiat jong baroh ki jingthaw Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi shaniah ha me na ka bynta baroh ka jingaiei, khamtam eh ha kane ka sngi Thohdieng banyngkong jong une u bnai. Ngi ban aiti ha me ko Jisu ïa ki jingangnud babun jong ngi. Kham kyrpang ruh ha kane ka sngi jong ka Portiuncula, jingpynjem pura, ha kaba me la kular lem bad u Francis Assisi bakhuid ïa ki jingpynjem pura ha kito baroh kiba pdiang ïa ka communion bakhuid mynta ka sngi, bad duwai ha ki ïingmane jong ki, ïingmane parish jong ki, ne ha ki ïingmane jong ki Franciscan. Ko Jisu ba ïeit, ha kane ka por katba ngi duwai, men nang pynkhuid ïa ngi na ki jingpynshitom shipor baroh. Men nang pyllait lut ïa ngi na baroh ki jingteh jingkhup. Ba men pyllait lut ïa ngi na baroh ki daw kaba khanglad ïa ngi ban poi sha bneng, ban lait na ka jingpynkhuid. Jisu, ha ka jingtlot briew jong ngi, ngi la leh pop pyrshah ïa me. Ha kane ka sngi Thohdieng banyngkong jong une u bnai, saitkhuid ïa ngi da ka jingisynei jong me, da ka um bad ka snam kaba mih na ka khrum jong me. Pynkhuid ïa ngi, kyntiew burom ïa ngi. Ngi aiti ko Jisu ïa ka jinglong jong ka mynsiem baroh kawei ha ka kti jong me. Jisu, pyllait lut ïa ngi. Ngi ïam ha khmat jong me halor ki pop baroh kiba ngi la leh. Ngi duwai ruh na ka bynta kiba pang, kiba shitom baroh, kiba donkam ïa ka jingisynei bad ka jingïeit bad ka bor jong me. Ngi duwai ruh na ka bynta ki ïing ka sem kiba donkam ïa ka jinglaitluid na ka jingteh, na ka jingkhum, na ka jingkuri kura baroh. Kyrkhu ko Jisu ïa ki khun jong me baroh kiba ngop ha ka pop bad ka jingjynjar. Ngi duwai ruh na ka bynta ki mynsiem ba dei pynkhuid. Sngap ïa ki sngewsih ïa ngi. katba ngi puson na ka Salm 42:3 ter ter. Ki ummat jong nga ki la long ka jingbam jong nga sngi ïa sngi, katba ki briew ki ïai tyllia ïa nga, hangno sha uta U Blei jong me? Ka dohnud jong nga ka pait bynnud haba kynmaw ïa kito ki por. Kumno nga la leit bad u paidbah bakmen? Kumno nga la ïalam ïa ki sha ïing U Trai da ki jingrisa kmen, da ki jingrwai ainguh? Balei pha leh sngewsih, ko mynsiem jong nga? Balei pha pynkhuslai ïa nga? To kyrmen ha U Blei, ngan dang ïaroh biang ïa u, u Nongpynim jong nga bad U Blei jong nga. Ko hynmen ko para, da kaba jingring jingmut na kane ka ktien kaba ngi puson, ngi nang duwai, lehse don na pdeng jong phi ba dang ïam sngi bad mih khlem sangeh. Lehse phi sngewthuh ha ka jingim mynsiem jong phi, ki ummat kim ju sangeh na ki khmat jong phi, na ki daw babun jong phi, na ka daw jong ki mei ki pa, na ka daw jong ki khun ki kti, na ka daw jong ki jingpang jingshitom, na ka daw jong ki jingeh jong ki baïeit batoiñ jong phi. Lehse don ki ïing ki sem ba jaw ummat man ka sngi namar ki jingjynjar palat jong ki. Ki dang ïam halor kiba pang kiba shitom, halor kiba ïeit batoiñ, ki thiah pang ha ki hospital. Lehse don kiba ïam sngewsih halor kiba lui lui ba la shah set patok namar ym dei ka pop jong ki. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki briew ba don hapdeng ki jingjynjar. Ngi duwai na ka bynta ki khun ba lui lui ba sahkut ha ki patok, sha kynnoh, sha tharai sniew. Ba don bun ki hynmen ki para jong ngi ki sngew jynjar palat namar ym dei ka pop jong ki, hynrei namar ka jingtharai sniew ki shah shitom. Khamtam eh ngi duwai ruh na ka bynta kita arngut ki sister kiba don ha ka patok, Sister Preeti bad Sister Vandana. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki koidi ha kylleng kylleng ka pyrthei, kylleng kylleng ka jaka, khamtam eh ha ka ri jong ngi, kiba la shah set patok namar ka niam jong ki, namar ka jingdon jingbitar jong ki briew, kiba la leh shun pyrshah ïa kiwei. Ngi duwai ruh na ka bynta baroh ki nongpop ba kin kylla kaba mut, ba ka bor U Trai kan nang treikam halor jong ki. Bad wat lada ka dohnud jong ngi ka pait bynnud, ngin kynmaw ïa ka jingisynei ka jong U Jisu. Ngi shaniah tylli tyllan ïa ka jingisynei jong U Jisu na ka bynta baroh kiba pait dohnud, na ka bynta baroh kiba ïam sngewsih, na ka bynta baroh kiba sngewkut lad. Lehse don na pdeng jong phi ba sngewkut lad namar ka kaspah ka phew jong phi. Lehse phi sngewkut lad ban siew dep ïa ka ram jong phi. Lehse phi sngewsih phim ju ïoh kam ki jam ha kaba phi wad bun ki jaka. Lehse phi la duwai, phi la pynlong ïa ki novena, hynrei khlem shym la urlong khyndiat ruh. Duwai ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat kaba kyrpang kaba khuid, ba ka jingisynei jong U Jisu un nang wan hiar halor jong phi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, pynkoit ïa ngi ko Jisu. Ai bor ïa ngi ko Jisu. Ngi duwai ruh kyrpad na ka bynta baroh kiba la wan shim bynta ha kane ka Inter-Healing Retreat. Ngi ai ba ka bor Jisu nang seisoh hapoh jong ki, ba kin ïamad ïa u Jisu ha ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long ha kaba mynta, mynta bad baroh junom la junom. Yn ïaroh ïa u Trai Jisu Khrist. Junom la junom.